ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Pi ka way ni gidaw ka ba lese bangin om ba ka contamination ka don hapo ki umdi ki jungi ka day na ka daw ba kini ki pipe khamtam hani hapo sor long jungi kat sa pi ay ka sor pini kini ki pipe bar kho ki ya lo nanala Kakameram ke jongi ha bagi duna mas nong nakalian jalo PEC ni phone ki concern department ba beli ka duna ko den ring numla ba bangin phone beli be klem test ko Mar kita ba apa senong hi kaban ko ngai kin dawa kalong kai ba ko kan long ba biang kano ai pa baru nong senong jungi kimi na yeng darak kali kinyut kam dan su dei kadang pathli ka ba pai kana las bu ka ya ka kali upai utau tu slap hang tu ikin pret wat ngaru ba ya kai mesti lalap kan no sing lalap la pai ni na senong degi po aja la ya pai kataru japi Shisngi hadian baga Federation of Khasi, Jaintia and Garo people kalalek ban IT no ia ka kaipot jongga jingtes jongga umbam umdi gibala dep ban shim nongmuna hagini gi khindiat tayo hau menteri rangba ka jala ukonrat ke sangma bat shem bahadu sau pusau teli gi snong gi yo ya ka umbam umdi ka ba omsngan gi ba bon gi nong shong snong gi lapan pau ka jing sngokhia shala gi rangba snong Kumban sukudau baga seng FKJGP kalalum nongmuna hadu saupun riu teli gisnong. Bat na pedang kini hadu saupu sau teli gisnong lalap ba kim shingain setiaban penon kam ya ka na ka benta ka di ka bam. Halor kene ka bate CTV kala yo ya ka jing syai na kirang ba snong halor ka jingma ha ka koit ka khia lada di ya ka ne ka badang sudap lap na ka jing test ha Pasteur Institute. Habaya keren bat uba Eddie V. War, ubadayu General Secretary ka Sinjuk kinong sensyar sinong nong tamay pulun, ulapan pao bagi pait ba tang syuyo iya katay ka kubor da ka jing sengokya ya ka koit ka kya. Kila phone siya kinong elam sinong ban pan jing syay halor katay ka banta, bat ulaban rapru ka jing klek lang ka jong katanat PHE, bat ka batan na talong kala banday ka way na kidaw. Hoy kalapan kendit, ingilang baru marsnya yo iya ketu ka kubur bami menen hawar ki saupun riu teli kisnong mat sau teli ki bala syakta bat kumu General Secretary jongka senjuk inong sensyar snong nong temai pelun ngalai discuss bat katu kat ni kirang ba snong ki bahap lang apo ka senjuk dia ka wei bat kani de kalalong ka mat ka ba kongsan ka bangi hap banyak perkhat banyak beliau jingmut dia ndai ka wei pat ka ba penkendit mariu i tu kubur kalong ba ni kum kinong pinyat sinong na baro khat san tli ki sinong di bahap apo konong kemai pelun nyum simyo ko ya ka jing tip ka ba ki nakaliang jo ka sek FKGP kalawan ban lum ni random sampling ya ko bangin jin dala tip min jin dala long ki bakloy ban ya tre rangkat ha bai de na kham tam le ha bai de bat ka di bat ka ko ka khia jong kinong so sinong mo ti ka onda ba ngalayo banyak keren imtang layo banyak perkhat di namar ba niyo inek tu sau pun riu teli di bahap apa konstituensi lani apa ka senjuk jong nong temai pelun hi ka tangga dem tring ke bang yo i pa ko kolong ka ba kuat ka ba subah dengan sotrat apa ka we nak tengi snong nak tengi sau pun riu teli ke de bahap apa ka snong nong temai dia ka we di bat kani ka jinglong jingman jong kani ka umdi ka poi apa ka sinong ki jongi ha bot borok san tli ngini kre metang kanong mai pelun lesi ka ba ngimla banlen nidon ki sinong barbun ki pasinong ki badan ru ki telong la jong ti henry ka daga kani ka jingwan pat ban ya khle lang po ka top kani top sinong ki jongi rangkat bat ko sarkari lani ko PHE ka bangi sim ti imat rayo kan ka jing kata nek top kumno ngamla ban batai ha kanu krokom henry la dangi pedhi ban ya ki telong ki bangidan hak sinong ki bangila banlum tengah thai katu ko kamlong affected hi dalileru ti henry onda haba ngilaya pekbat persang mani tuat jingmut menin anda para rangba sinong tu bangi perkhat ya ni kam le si ngisngo bai mak kani ka pen peskor ni bangi ru ni ha bangi perkhat hi ha ka bangi ni keren ba ngin pensngo ya kani ka kubur saki tenat ki beri pet ya ka umdi bakin kam pikir ani kin kam kit khiano
haka bai dei berkat jumpan poi se kisnong kham tam le ya kan ka ka baki pha na dam mo phlang ni na kalian ka PHE le ni ka bangi ong sarkari mar onda ha bangayo ban nganya keren wat president joka FKGP lingba ka telefon ti ngakali bat abang alap snow ba balai ba piwan sa kisnong gi jongi klenda pentip yangi kirang ba snong khana menginyo banya pedlang le ni banya trelang ti andre ulai ko juba kalong random sampling ke ba usip na ki korum ti na ki top ti namar ba ngangit skemi ba ngibaro kisnong hingi pin khuat ki top arsin sistem kuma snong renja ka banga ngapat urang ba snong kum urang ba snong arsin sistem pin khuat be ka top ti ngangit skemi ki kisnong baro ki le ka ju ya ka ki pin khuat ya ko tinggalingo kumno pat kadang long infected ke kadang long affected ke ni ka namar ba kita ki bakteria se barang yo urung te lada kamdan ni kanu ka loopholes nakai kini ki jaklia kinum yo bandrung po ki top ki jong kisnong ki jong e ro khai ti ngang susno ban kentu ha komun por ya ka na ya ka liang ka bapet ya ka umbam ka umdi ka bapun pois kisnong ki thau ki jong ni ba ban pet ban suma ban pikir bha kanang ba kani ka umbam ka umdi ka bapois kisnong ki jong kanum khata pa ka khia jong kinong kisnong ki pa po kisnong ki jong ni ti kata ka wei ti ka baar ka bang asmo ban pau ka ni ka por ka long ba hakinu ni ki benta ki be dei bat ki kam le si ki be tin kho bat ka emlang salang po kisnong ki thau la ka long yanu ru khlam dak thau yanu ru masmo ba aba piwan ru ha kisnong ki jong ni ye ban pen tips ki na punya kisnong khanang nginyo ya tri rengkat namar ba manu memperkhat na mata ka bah ka miat nani na mata ka bit ka biang jong kinong kisnong dia ban re ha bngiyo bnginya pet lang bat bnginya tri lang pat ye ki kam tele si kan long ka bangiru ni laban pen sngo pat chi pat ba namar kinong snong ko mari yo i ka to ka la ki kubor banen hakilat patai kubor ki telefon ki masipang ki bapoi ban keli ke jubab kalau ka ba e ban jubab ti nakaliang ko jonga kumurong ba snong po snong renja ngalasim ya ka precautions le ne ban pha pe ban pikir ba kan long ko ban pha test biang sa sisien la ngidan kam ngin sim ya ka sinjam ka khamalor na ka bantaban pen bahai ko umbam ko umdi nginang yele ya kata ban ngit scam hiru ba kiwi kisnong ki bahap apa kesenjuk ki yele lang ka ju hi ba khnam bagin la ban bit biang ya ki jingdon kam apa ki kisnong ki tha ha ka jing yo ya keren bat u rang ba snong jo ka lau jen rio ba long chairman jo ki sau snong ha ka ba ka sus ka ba kham bun ka mi nang tu ban supply ki ba bun teli kisnong apa ka nang thmai pelun tinggal ayo bani keren mene tika jing pentip ki jong i kalong hi ba ha ka bai dei bat ka telong lan ka try ka bakidan na ka telong ka baki khlong ko kolong ka bakhoi ti re yong lam tip pat bali ba ka ni ka ka ha kata ka category unsafe ka umut badan ni tu ki khinyang jing pang ki ba jaj pa ki jaj ti yong mat imat hai namar bangi penrung lang bat ko jong ka PHE ti imat yo ka PHE ka dan ka kalong infected lan ni ka dan ni ka jing jaklia ti nata ka daw le si ka bangi so ban kampen bor le ban kentu kalong ba ban sim no ye ka ni marmar sim ya ka kum ka kam ka ba hakmat e la kalong ya ka department la kalong ya government khanang ba kinla ban pinbit biang khanang ba ni ban test biang pa de ko khanang ba ki pat ba nong sok snong kinum dan pat hakatieng la ne smith la khanang ba kin numong pat ba ka la ni ka ni ka tai ka ba kalong ka bong khut namar bangi persang ke bala ban penbiang hi ko ka khut chaki long yang long sen kini ke arti kisnong ko bagi power kata kalau ngadam tring baru mau beli ke kalau ka bakhuai kini kita ngadam tolong ka khlan ba ka jongki dia ka jing khlan jo ka tolong ka jongki ka bakila ban sopalai kisnong dia le skim don kam isu ko sarkari bakin penrung kisnong ki jongki kiyo ko umbam ko umdi ka bakhuai mar ko sini ari ke bawan ko bakalong hi ka dei ka bakhuai be ka mangongi pi meneru ba wat aki kisnong ki beran apa orang thma pelun ki dan ni kita tolong ka bakitan che kitop ti hrek larak ka ka bakiring na ki tolong ki jongki ka long ka bakhut hrek lawan banyak le lang pat bar ka ka bawan na ka wei pa sus le si ka tu contaminate bar ka pensni ya ka le si bakin yo ban test ko mangalawang pi menne ba ha ka jingya kren ba president ka FKGP ula batai ba ka random sampling ka bakishim na ki kisim na kitop ti kata ka di ka wei le si ka bakiyo ban test kalaban long ru le si ka bangim tip yo ka ha ka jinglong ba kisim na ka random sampling na kini top sarkari lan ni top pat ba lan ni korum pat ba ele si kala ban long ba hakipai bro yo le si kade ba larung ki chaklia ye bra khat le si kala ban penu yo ka ka ban tes ka ka ba chaklia ten re kumba ka pau pat apa adu sau teli ki pala pau kisnong nani ki ka ba ki poya kisnong ki long ki bam khoi tinga ngai skami kam dei su tan hakipai ka dei hin ka kadon hi ka kanu ka jing duna ha ka jing pen poi se kisnong
Hakaba kile si dak jing poi klem da pej lani klem da pikir lani klem da tes ba maka tu ko ka poi namar kum maka long menta ngi kinong punya disnong mong ida lala ka jong specialization ni ero khai kakamram ka jong i ha bagi duna ma sinong da kalian jong PG ni phu ni ki concern department ba bele ka duna ko den ring num la ba bangin phone bele be klem tes ko namar ki ba apo sinong hi ka ban ko kin dawa ka long ka ba ko kan long ba biang tinggi persang ban pembiang ko ten kembang oi pimenta larang yo i kini tekani kala ra ni umat sisa ya yang i kum kena penyak sino te kum mengalakren ngan yai ken tu biang ka ju i ken tin ka mangong ba ka katanat ka bari pej ya ka umbam ko umdi te semua ban sim ya kani hakamat top priority ba pinle ya beran kam na ka banta ban la ba penbit penbiang ka umbam ko umdi kanang ba kinno pa ba nong sok sino tangha ki kharsan tali ki kisnong ki bahap pokanong thamai pelun henre ha ki sau kun re tali kisnong ki ba syates but kumjuru si ki kisnong pat le si ki bandang syates ba kinyo ko umbam umdi ka khot ba kinyo ko ka khia ba biang namar ba ka ki ha ka tin namoi ka ki ong helel swel mo telara ka kamdan hi ka ka khia te kaspa ka pho ka numdan te ka khia ka ba khamat hi ka de ka umbam ko umdi te ha ba khoi ko umbam ko umdi kamu kala khoi lut i ken na dong ha ban su kodo baik dengan numla makan ong akan dikapur hado kat no kilong namar ke department hi ke bapet ya katu lani katu katanat ke bapet ya katu hi katip khambaha man ya ke bangi ngitip namar ba ladangin ong ba kalong torti nganumla bangan pensisa le si yo kilale ke babiang lani lakan ong kilap biang ru nen la kilap biang patu ngarang nginum yo kum kini ki test report namar ba ya kan ke test la test apa pasture kat kum jing tip ke sama di la ka jingta sa pasture nga thai ka records ka bakiyo ka numlong ka bakala ti dina kata kata le si ka ba ko ni ka por ka long ba nganum ong ba kitorti re ka kamram ka ba ngapun kwa ban pensno la ni la ka liang jo ka senjuk inok sensasno ka dong thamai pulun ki pensno sa ka tanat ka bari pet ba long ban sim khia ya ni ka kam sim ba kan long ka top priority ka ba pinne na ka ban ta ba pin pet ba pin test biang ni ko ba ban pentikna ba ngin yo ko umdi ka ba khoi ti la da ka katanat ka bari pej kamle ka baron kam di nakaliang ka jongi kum ka senjuk ngin sa syong biang ki meeting ba ngin sa sim ka senjam ka baron kam na ka banta bangin penila ni bangin pensno di la kalong ha kanu kunu gelen tiru le si ngin si pej akni hindiat tayo ndah ba ki nang ikit ya ba lang ka senjuk la download ba ngin si akren dia komiti nakaliang jong urang ba sinong ka lai mukra dorbar pulun uba Andrew A Jirwa ulayathu ba ka jing penya ya ki pipe basam umbam umdi napo kinala kala bandai ka wei na gidaw namar babun ki pipe kila sarang bat pay kabala ban rung ki jabo siya ki pipe bapen poi siya yeng brio nengkong ni siap ka umbam umdi kadai ka ai ba long ka ai bolong don kamba ha jing im jong brio ki badai na kani ka daw ba na ka por pin iba yakini ki issues la race haki platform ki baper haki social media haki print media ti kani di sisa ta major concern ki bagi bria borok ki perkhat namar klem ko kiwi ki elements ki ong ila bangin ila klem da don long ngila ban sha ki ndai ko te la ka la ngidu ya ko te kadi ki ba ka ba kongsan ka ba bria la ban sustain la ban im tadi na lor kene ka daw ba ngasngo ba ni hab ban sim khia ya ki hagwede ba umbam umdi khamtam namar ba kane kam kta tang ya ki ya panono yo bre ba bam badi kane ka kta wat ya ki jingthung jingpet ki bangi ngi survive na to bat da ka kta aru ha ki bon ki liang tingi sutanat ba naga por kiseng bahalang kum ka FKGGP barkiwe kiseng kilare se kini ki concerns ke baki pajba ki shimkhya na kapor but haga ju kapor ko dong ba hoi kelar ka kani ka report ki bang ngila yoi bakala sapreng keleng lalu viral hadin kita ba FKGGP kelalai ban submit di kani ka report how chief minister Henry nakaliang jongki group ki bapher ngatrai pila i na ki por hagi snem ki bala le do
ya kini ke concern dan kini ke issue kila raise ya kini but pindakan mau ki MLA ki jungi pindakan mau i MLA jungi i kong amperin ru house nam araja arfuai la raise kini ke issue hapo ka assembly habai lara ya kitu ka sampel na constituency ki jungi ban raise kini ke concern ya jing jakhlia jong kini ko dah tu ke session upin i babon ki MLA ki kila raise kini ke concern kila ya ban kila ya pensau lang bagi raise kini concern bad ha ju ko por ntu ipi ka dorbar snong ru ngi kum ka dorbar snong bad nga klempep ngatip bagi wei dorbar snong ru kila raise kini ke concern ke beri bag omba umdi namar ba ko mo ipi mene omba umdi ki bolong very important very essential kalau dah ka omba umdi ka jakhlia tengah try ka don hi ke issue ho be dei bar ka ko khia jong ka khamtam jong ki pa lagi jong ki pa ba pi hamar bahadian mangila yo itu ka report ti ngila ya phone ngila contact bar ngila yo bani grandu bar ki he sarkar ki be dei ba ki bar khamtam bagat na BHE but ngatharai ngimdei ban blow this out of proportion kuman show no nomor ba ka health department khamdam ka badi ka PHE badi pej bagomba umdi kisim khia ya gane naga post kapor nomor pinda perkhat ya gane mo tong nya kene ngi jing sisa lada dei ba galong concern haduk ata ngatrai ki paj ba nong sok kin don ki bala balong ban refute ya gane statement ka jonga andai lada ki kene ka major balong concern ka de ka jing setting lada ngi pen i ngi osngo kan kong ka jing pen sngo hakila pathai ka bor lada kene kalong ka major concern dengan trai ki hospital jingi ki la flat da ki bri ki bastom markum hakini ki por tingi ki diarrhea kini kitai ki jingpang ki lalaban yo kem khampang khambon dan lagi mau ifi kini di ka concern ka bala ada bris la kham menchuaru da ki we ki sengru bar ngoi pi ki nong mi khmat ki jongi ru laris ki concern mangi ki dorbar snong ru ngi laris ini concern na ka meeting mangi shong ba sarkar na ka por ten rei hala be dei ba jingkili ki jongpi right now yamantahi nginom la banong ba ngin raise na mi ki issue sa sian bangin pha ban test ten rei ka assurance bangi yo na ki he sarkar be dei ba ka bar ka nigatnat ki laong yang iba kini ki issue it has been taken ngatrai what chief minister ruang ngatrai ngi dorbar ngem don kam syu bangin le ya kata mau chief minister hidala de ko ong ba kin sapan ni report ke badon kam tingin ab ik sarkar bangin chania ai ke sarkar nama lada ke sarkar ke bayalam yangi ke bapai bakmi yangi kinong ilam kila ai kata jingkula ngatrai kan bahai yangi bangin chania andai nakaliang dorbar snong klempep ngin bot dia ni ya kene ke kam kata kan gari jingkili ke ban jubab mo nomor ba kini ki snong kat kumbangi pej hagane ka bagi ai ne ka report hang ne bagi post hang ne kini ka apa ki social media kata ka dan tring baga mau blai ti hang tu ngatrai lese gari tang jing perkhat ke jong asimen nomor ba hang tu ki tolong ki ba khoj bagi beri ki op penon kam lese ngimtip mo kini ka kaseng FKGGP ka sim ya kini ki so ya kini ki sampel nak nung ngimtip ten ki babon hi gidi line PHE te ki line PHE te nakapor khamtam no baki don ki jing ti ki jing pan bha ki jing shna te lese ki laban de ki jing jakhlia te ki corrosion jong ki pipe ki bami ang tu gi don ki iron content ha om ki don bai ki iron content te ki bacteria sangat try ngamdai ustad sayan nei ka umdi te ki bacteria ki don bai umdi te handai kat kum bangayoi hang ni kini ki bacteriological unsafe kini ki clinically unsafe ki bon kini ki comment si ba ne ka report hang ne mo tengah try ke sarkar hi gari ban sim khiai kane kamong oi phi mena ngi na kiliang ka dorbaru in sim khiai kane ngin sa shong bangin se perkhat bangin sa ai da jing tho le se la da don kam handai ngaso ba hakne ka por haba chief minister hi da ladi hadin bagaseng FKGGP ka lalet ban ni kendo yu haba mu la ai kita ka assurance ba onle ka baron kam tu ko mo fi mene nga thangi ban chania e ka sarkar lamar ngam thrai ka sarkar mangkiru ki di lang na ni jo hi go om ka thrai ngam thrai magin kin ken sting ye ne ka kam
tu kani kejengik jadi jenglap jadi jeng kumskan dan bam di tu kemdai kejeng tortin nak kalian kat pici ngan ong kumno kan baka lesik adai na kemdai kejeng tortin nak kalian kat pici ro kam tip teh yakin ki sampel la phates hai te natrai ki phates sakni ka pasca mo te kat kum kejeng sutu juga ngatrai kinda dai baki phates biang so hakawai ke jakar kum hakni ka tu ka NABL mo National Accreditation Board for Testing and Calibration Laboratories ko ngatrai kinda phates hang tu ngatrai kan bha kamar ka tu kadi bala accredit daga sarkar te hoi kani ro ngomong bakampat bampat recognize and that's a center where bagi le kini ki testing berkhoi dengan try lada ka sarkar ka pha ban test kini ki sai kini yo hi ya ka report ko babha ngomong makani ka report kam dai ko babha dai na try in hap shania hi tangkawai ka report teng pindale doktor ru teng pindale tang hawai doktor pen pa test ru teng pidang sodaut pidang hablai hi sai wei arngot ki doktor la nei ki lab ban pa test tengah try pindai compare ka report la yo ki report ki bakam bahan dalam pates kini gila ngasai ke makani ke NABL lab ngasai kan bahi le haduk syua kata tengah sai kan AP yang ni banong bangin ai kenono ka credible judgment on that kan mar ko gele ke bolong crucial ba tang shudu rung iyo phone call daki totally sisngi dan hadu menin hadu mentan janmit hiru kibon hi kibri kiblong concern ni kata hin maya ka health barkhoi kilang concern ni marba khamtam habangi perkhat bede bat ki kinthai barang armet lani ki khulung lara kini ki comments ki bami hangni kilong apa kene report kilong kumni te ngathai kilong concern hi te wadi ki barang ba adu kilong concern te kibon sisa ki bala phone ni kata te de na takada long bangi sa phone che ki he sarkar bon keli ban ka mangir ngi kwa hi ban tep mar bangim la ta ban jubab la rangim yo ya kejeng ban chai na ki mo pi ka wei ni ki daw ka ba lese bangin ong ba ka contamination ka don hapo ki umdi ki jongi ke dei na ka daw ba kini ki pipe khamtam hani hapo sor long jongi kat cha ba pi ya ka sor pini kini ki pipe bar khoi ki ya lo nanala temata ka ka ba tut ka mi na yeng ki breu la dei pa ka ba ajak lia kam dei ba khoi te gini ki pipe pitrai utu unar unum sarang tatang na kajing sarang jong tu unar ro te ka sipen hagini ki pipes te ka tur ko dei we ni ki daw te ka ba lase kala ban ka causes jong gini ki contamination ki bangiyo hagini ki umdi ki jongi ki umdi umbam ki jongi kan te ka tur ngatrai nakaliang jong ka sarkar khamtam beri baka tunat piludi municipal haba badga PHE ngatrai kini department la ki collaborate bakin make sure ba kini ki pipe dei sure bagan ban sha ye ki try bakin pentu ye ban penia ye kini ki pipe ni kinala ka tur kan dei ka we ni ki daw ba le segala ban yarap ban weng ya kum kini ki jat contamination ki bangi yo ki yang ki jongi mar kan itu ipi pindale survey hidala der pini ki babon sisa ki pipe ki ya lo na pakinala tade na ta kadaw ngatrai katur gadi ki issue bang di departments kani gadi ka concern ka ba nakasnong ila resi but kani gadi ki issue ka ba ka departments ki balong concern hi ki day ban take care hi gini but lara ki hab ban ring ki pipe lu ki num day ban ya nata ki don ki pipe si ba cross na surok lai ki jing sni ki surok menta kan menta pin repair kan no pin ti ki pipes datang baya si ya ki kali na lor jong ki pipes ki dia ki ngam ke jaklia ka badan no ton surok kom bia bureo ke kini tai ke jaklia badan to exo ke badan ho to ka batoi lang porslap le gara lang kirong ki pipe yang ki to gidi ki major concern pinga trai bangi haban simkhia bhai kani Uba Joy Renja ubadai General Secretary ke Dorbar Sinong Laban ulapan sengau ya kejuk kamat dah kebapan pau bau laju lap bun sien bha haki porman step ki brio la da kim lap shu ya ka kali kit nyut ki bread bek hapo nala bapenya ya ki pipe bat kani kala bandai ka wei na ki daw pejma ban kong ngadong ba kejingle ngai jing ro ra FKGP central body ya ne ka kam baki layak chmat namba pajudan ni nadu mentan du bang kim kam chnong iru pajio so he ban test mana-mana
Buat ngaruh ni apa yang bagi songru ya tes seban boring menswa dan jong kiau tanya lek ni tes golong mandi mah kata golong tong borwel mah tong ba apa ni apa kasus jong halaban hi terten nadu nang tinawa risa wa so khlur nang ta kawa jalono bakawa jasai mah ka tangi bamta mengi step le chawa sudum do nang kena eru ya di paju yo so bangin yo ban pang bandai te kum jingat jing tip jong apa ngala kli kai ma bun ki prok betripo esi nang tai tap ademos kata ka por mensua bamenta pa kalong kum ne municipal hi marway ka namla ban supply barohait maka jinjunahi ni sus jong kawa kalong sa palat yang ka hagin gisnem baladap te hadin tu kum bam sangi dang pat kampus nong nado arja kharway ni juile ye begini ki engineer begi banya domba jong basan bo jong mo balam dong alam ila but tengi ka halaban hi ka biang ma ande nak kadang bam di pat ngajing tip jong baka PhD department hi kadang ke treatment plan nang baklangan te penyumer dia itu degi engineer tenang tu pemta ban fed up siapa ka selong municipal board go supply lembaga ne terter ka selong ngi halaban ki fed up yang temar laban nang tu ngin supply atau dah ada komba komtai komba lai sa konta dan ki jaka te nang tai na pa pai mon pengiyo na po nang tinawa risa dang sian nang lembaga tu ka meliskim wai ba sanbor te pajuyo so ban dan banyo pang ma dia so suggestion komne kan ya department ba kongsan kam tam ke PhD lada pai ka ki ni ki FGGP ki lit ban test ma tip ki test bet na ka balawan na yang na ingam tip ma lembaga jingwan jung kita ka kalong komne na kawan ka potop lada boleh treatment ka babiang dalami panang tu na po maralaban nang te terten ba jaka tem tip mama la paisa ban pai po surok kali kingam lembaga ni na kan hi te kini kina la kalong komne la ki runga ki pipe tegi bakteri yang tu bubun bumi ngala ban long komtaro tegi salit ceki pipe balik cei kita kena la jing blok kena la porba ai nama ki brio kan keno ai pipe baru nong susnong jungi kimi na yang darah kali kinyut kam dan su dei kadang pathli ka pipe kana la su kaya ka kali upai utau tu slap hang tu ikin pret wat ngaru baya kai mesti lalap kan no sing lalap la pai no nasnong tegi po aja la ya pai kataru jopi mana kana dang sian ngidang ya keleng-keleng ba keslong muspal buat yo psari pen kha da kinala no do sibil terter ngin arterik ginang deble arterik mde lai putri ginang le kata Swachh Bharat garbage free India ilai kata ru ban habang ilap ni po ki pipe bagi jelang kita buat nei ki pipe po laban dei nang ta tharai kan sa mi kan ba ki khna FGGP jungi na do ki lan jungi presiden ki basne ki latest dan bayo la ban bayo kan ja typhoid kini kita ki mi bun ki jingpang ki bami te kom ta so kom ta kalong ka dei hi dan releng department baka dalay ban check mde ban ai ban seng balang le ka ben ta ka pai ba ni ka government hi di ben ministry na ta ka bha ka miat tang ki pai ba khanang ban adin nang ne kadam dan no ka je kan backdrop pam le chedin adin ba yo ki yo pang kumne kam tai kan mene pi ong ba ni po laban kidang ka jong ka tolong tolong jungi ka de nang tenapo warisa soklut jalano baka kana kai jasai tingmut kini kita do pi wala hasnong pi klek lang begini ki jong municipal na kum ya mama tang municipal kam lam la pandap hi ka tulung dong ka PhD laban ka mostly kam wan ngi na mo plang kini wan bi nawa ate direct tulung nawa be ki wan be te ka PhD lam baka jinga trelang baka snong baka municipal kita pagi fet apo ka top jong ka municipal napa boleh treatment dangam tarai ba tip ka treatment ka badalong sisa na mlong hamde ka makadang ong kerpat ka department concern ba so ba pai yang tu yori belajar bo kham treat suy ka tu na ki treat manu banai ne ban ka riu banai ka la ban long kumta la dan dei nak po kasus ta dei ka ba ong IP dara kila awan ka kini ki sus kila di bait man ki jaga man ki dong man ki area ma ban ki block ka po so long te nang tu ki jingurung ki jakhlia kila ban dong na gitu na matang pai pi yang jo pi but tang khandit doru nala to la kala de bo lupa ta pintes ni yang jin menta tempat yo ta jing pediang nama padan ni ba ong ban yo pang po song laban gem pa yo so mo ma tadi nang ne thala bandan ke jingin jot dari dan ke jingin jot kita ini kaleng kasnang inhap kit kia inhap lei kendu ya ki bahe beri pai kini water resource kini kita pangi ne kaleng jong ka working committee jong ka office ku jungi jong ka basnong mai dang basnong dan sabar menta te la ya kontak yang nga te yang dadin bon ni next week thai sa song par khat ba ngin le kom na sedin pai mo ngam nang ban beli minoi no ma ka jing le jong ki ba ba no pajudan ni kan ada first time pada test tangi ba bu subu ki test ki pa ba sedong hai solong ki test ya haying
Bun batas si badril kan. Bonong ini buat municipal yang berakui kumta. Mereka dehi duty bon bah ki pajba di ban tesi la desimet. Ngai suggest kumta. Mende ban perkat tang tahu sebalang melek kan. Ban department concern ko di ban lek. Bonong uta nam dei se manum nai tum lai ban ai sien ai ka report. Kadi kam baglia state control pollution board ko ban lek kini ki berkhaj. Mende ban beli matang ya PhD pu SMB ru kan. Labu ka tu ta.